ki Nongri Syiar na Bhoi district kila penpau ya ki jing Sngewkhia Halor ka Jingbymiahap ka rukom penyat Jong kayo na ka benta ki Jingri Jongki kadaw kalong namar ka Jingbymiahap Jong kador hapdeng ki Syiar balarihi hala ka Jong kasnong bat ki weipat ki Syiar balawanra na syabar jela ki Nongri Jingri kila ong ba kani ka takjur ya ka kamai ka ci Jongki namar ka Jingapher ha kador yau kila kentu ya ka sorkar jela khamtam ka tanat veterinary bakin Sngewkhia mardor ban weng ya kini gijing kila kerpat ru ya ka sorkar bakan bu no da ki kherdop ki ban khmi bat bu din khnang ban te lakam ya gijing wandi ki Syiar ha ka district bat ka jela Sngewkhia ba kador Jong ka Syiar ka Syiar se ba palat ha kini ki por ki ba menta pede na kata kadaw di bon sakmat kung kinong ri Jong ka temri Bhoi ba ni penpau ba kane kadai ka jingye na panta jungi di bala im na kane ka bangiri ki Syiar bangi yo kamai kumno ban sawan ban pindah pinjang ka ing kasab jadi na kata kadaw diwan ban mi kane ka por bangi penpau sapi ba dana ka bor ba pin perkhadlam na manta jungi kinong Syiar Halor Jong kane ka yo ka hat ka jing Halor Jong ka Syiar